Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Meghalaya SSA School Association East Khasi Hills District Unit hakar pusau truk rampang araja pusau klarai ben pinsngau hagitin dong skor jang sarkar jilla haloga jing sngo khiai ga jing pinloi ga subject English tangkum ka supplementary subject bedeke English grammar la shukin thop lang haga English reader haga jing pinterekam jaga Meghalaya Board of School Education yaka course ka bathamai President Jong Seng uba Westland Arkhar Kongor hagajinkan makabati CTV ulo ang baka seng ringkat baki nong yalam jaga central body kin selai ben pinsngau ya kanish menteri ke sarkar jilla rakam isangma bat kumjuru hakmat ke education commission namar baka sarkar kla shushimhi ya karai klam gajinga selok lang bat kinong hikai school Hakujok Port Royat Ho baka Meghalaya SSA School Association East Khasi Hills District Unit hagini sngi glajit pinthamai kidong kitkam nagabenta ka samay trikam jung usnam arja arphulai hadu usnam arja arphunriu deka jingi shimbenta pura jingino hikai school SSA nakeleng ka East Khasi Hills District nga day president jong ka masasa East Khasi Hills District Unit baga kerteng jong nga day Westland Arkhar Kongor te mentakaski ka arphusau terik Benai baar arhajar arpesau mangi binaw yalam ringkat ki para nong hikai ngilayo ban penlong ya ke general meeting hang ne hapo East Khasi Hills District Unit maukhar te kilabun kimat jinga kren ke bangi layo banyak kren bat banyak peliu jingmut para nong hikai bat ka ba khamlong kong santam ka ba mangi kum kinong hikai SSA ka bangi smokhia kalong syapang kikot ki bayade bat ki khna school nilaya ai ka suggestion bat ka discussion nilaya thir nilaya tai ba kansadon ba nakaliang jongi kung ginoyalam jong ka SSA ringkat ginoyalam jong ka central body ru ngin salira ya kani ka jipusngo ba kikot kiba niyo menta mo kini ki ambush edition ka bingila benong nadu class 1 hadu class 10 mo ka sudan ka jiso kya ngi ho ni skutho ba kum kinong hikai ngi haban adap hi ya ka dono ka changing situation ka ba ka government ne ka education department ka le halor ka benta ba yade ba ka kon henrai da shupet pat ya ka ni ka kon benta ngi itho ba kila don ladang isu ai nuksa mo kum ya ka English ru ki penduk sendon ya ubulum mo ka grammar ka ba de ban kunthop ne ka ba de bandon bila ka jong kumba menchwa haki course ki baladap long kini ki course ki barem kaba hauni arhajar apply kalong dakumbai hendai mentapang isyo i baka English class 1 supplementary ka way ka kot na taga grammar la syukun thup lang haka English reader te ngisu don ya katahi ya kaba ngin sa let ban mi banyak kendu bat kini ki noyalam what hadu yo education minister ru bat ikini ki badan hapo jong ka education commission ba da kumno syaban le kanu benta long kidei bandon higa jing ya consult bat ngi kum kino hikai ru namar teng da kabayo suggestion lang nangiru kum kino hikai kamud kala manang panbahas syu ya ka education system hang ni hajala Meghalaya te kan long ka jing shibun yangi kum kino hikai to ya ke balale te mla syu bandong mo ban dang haphai bidin biang pat henry next nomor kumbaga ka sarkar hi kalaong ba nadu arhajar arpusan baro ki school ma kidei ban habban shimbet ya kanika sinjam bangin hable be ya kanika kot ambush edition ma bangin numla syu te ban tharai ka sarkar kalambut bikumta hi bangin numla syu ban use dakiwei pakikot nomor kum ha balong hakiwei pat kisnam ma kini ki private school te ki shille dakiwei ki kot ki bakhamlong khamba bakham janai ma te dakaba buram mo economic khmat
Da ka buram ru ya ki ni ki badan hapo jong ka education department. Namar ha ki por ke ba menchua phila ong ba kini ki kot kin long ki ba ya dei biang por ma ki bala ba nyalong competitive ka ba long ya dei por ngan ong no ha kan ni ka CBSE but ICSE kan nyalong ya ringkat. Hendai habang ipet bat ni scrutinize kini ki kot ki ba pipen mi menta kalong kam ilong ken kum bala ong ken ba kan long competitive adu kata ta nang ta ka weru ngila ya keren ma ba terkum ai kini ki school grand mentaru ha ki SSA kala ham juna long kam poi bha kam poi tikinasyo te kum kita ki ikiru ngila ya keren bat ngila ya ther ban ngin sara hi kini ki iki mat bangin ya keren ba ka sarka te kumbala ong mo ba kini ki kot namar naga education department kila ong ba kini ki kot ki day ki ba long competitive but kini ki CBSE ni ICSE henry habang ipet pa ki contents kumbala along ha ka English ru nilaban ong ba kam ikop kan ka ilong substandard ba ka kum tho ya ka English mo la long tang kum chubat pendap rukom katat ka boycott henry ki contents pa ki badon hang turu ka ilong tat ba nang ta kala don ru ka jing penduna hot to ya kata te ki maths ki science ru henry don pat ki ba complain ba kam da long accurate mo kadang khambyang hi gitu ki kot ki barim te kata hi kalong ka concern jongi ba ki para no hingkai mo ki ba hap hapo jong ka East Khasil district ki no hingkai SSA lapan pa ba ULSA kan long ka jing to mangi kum ki no hingkai te lakum no kum norung ni haban adab hi ya kan no ka changes iba ka sarkar kawanra namar ngilong kinong hikay ngilong kinong pratlenti na te ke ka ba ni hable hi nakabanta jongki te gamag ni habdon hi kata ke bangin ya refa pat nakitukiwe ki kot ki bangi smuthu ka ba long connected but ka tu hi ka lesson te ngila ban pin smuthu kham ha pa ikna tingi hab yusi kituki kot ki barim har hapdeng ka jingyo ka jongi kini ki kot ki bathmai ba ka sarkar kalaong ka ba ladai ka babiang henry penban ngidang hapat ban ya kumta kain long bangin ya adap mo iki ban pensuthu ikna ha ka rukum ka badai te kata kalong ka jigtmu ka jongi ngila kerpat iki para no hingkai banyale ya kata hi ka badon kam mo ka don ru ka wei ka benta ba la pen pau da ki para no hingkai hi ya ka jingduna mo jong ka jingprin ya kini ki kot te ngi ru ngilayo hi ya kata umday tang bangi yo na kaliang jong ka association henry kumunong hikay haki school mo kabangi don te ka school jongi ka don hadu class 10 tabang class 10 don ting ting yo tang English ka maths ki myo te kalami ru kawai ka khubor mo ba kidon ki school ki ba shat perngam mi kena la dam yo khod nei te ngi syukur pat mo ba kanumja kum kata namar kamdei ka failure jong ka school ban provide ki kod nama kindei hi kini ki ba publish kini ki kot kan ki ba dei ban penbiang te kawan hi kata hi umdei publisher kan dei ka education department hi ka ba dei ban bakli ka ba dei ban tip hiru khna udan katno da ka ba sum up lang kino ki khna school hapo ki private institution ki don katno haki regular school ki don katno government school nyala ban ong ka regular school ma ki khna school ki badon hapo SSA katno khnang ba ki kot kinbiang kinumdon ka jingduna namar kata ken mangi ile ki kinong hikai ni ki school SSA ngilong dependent hakini ki kot te lada nang iba hadu menta bala sedang snem ru kadang duna ka kot lanungin yo ya kapor bangin hikai kena te nga shu mudor baka it will take time tekan disturb ya ka jing pendap jong kinong hikai nalor ba kinong hikai ngi haban pendap kat kum ka syllabus ma khamta mi kini ki lower primary upper primary ru te kata ka wanra hi ka jing ya ka ba mangi kum ki noyalam ngin sa lira ikini ki jing ya selok ka jongi mentagas ki ling ba ka general meeting sa kasorka te kumban suban rap ya ga jingkren ni sir president jongi tenak liang jongi kum ka asion po ka district ngilayo ban khot ya ka general meeting mentagasi ya kan general meeting ngilayo ban kren sibun ki kam bat kum juru ngilayo ru ban pen scam ya kini kinong kit kam bat mai jongi ki badai nam takatem arjar apu lai adu arjar penreu hot ngila jit adu ki stem arjar plain rai na kidau ki bom tiar ngim simla ban le kata ning dokumen sibun bahakan ni kasi ngiliyo ban pen scam ya kinong kit kam dai presiden rang ba jongi presiden Aristotle Sirembai dai presiden jong Kastra Budi liyo ban don kat ban ngi liyo ban pen scam ngi kum kinong kit kam te kidon sibun ki isu ki bangsa jongi kum kinong ka SSA ngilaya thir ngilaya thai kan ki meeting
kumbang jui trelang nak kapor bat ka Central Budi nginang ya trelang ni syakmat bat kum juru ban budin ya kini ki isu ki bangsa kum ban siong ban shift no ya ka pos jungi naka society education bat kum juru ban kentiu no ya ka tulap ka jungi bat kum juru ya ki we pat ki isu nak leng jungi kum kini kai nak we ka sur nak we ka jingmut ngilai rai mene ba nakam tak ni isu basa ngini budin rengkat ka ni trelang bat ka Central Budi berkesengkemi bagi kermen ba kajing ya snok tilang jong kini hikai dibayar wana kini penting ban naklian jong kum kasion ru ngimla ban klem dapen pau jong sungu ya kino hikai ki ba ya mi renti ha kini meeting ban ngangai kajing mi renti jong pi kapen i ba pidon kajing sokya ya kakam ban ngangai ru kini ki isu bidang sa jongi hado menta kum mengile keren mene ngimpat du musim ngimpat du jing kermen ban ngidang don kajing kermen ba ha ko kesi ngin sa yo ban khai ki uso jong kajing job bar hakali kasi ngayo ban ekran sibun ki isu ki jongi berkum juru ni layo ro ban ekran syafang ki jing yaj bet yanti habaide bat ki kam ki bubun jong ka association tengangai ka jing kerpat ya pi ki noi kai bran po is district yai snok tilang bat ngi ka association kenang ban naklen jongi inang la ban trai khamha nang ne syakmat te kine ki long di kam ki bang liyo ban pendap nam ta kan ki general meeting berkum juru hakali kasi ngayo ro ka jing penkup buram ya kinong elam jong ka district da ki nohikai ki ba welcome hakini ki kendiat singi da ka jing ya trelang jongi ka asion berkumjur ka jing trelang ber office ini kinohikai ki leyo kam biang menta leyo menjoin biang ka kam te kini kinohikai kum ka jing buram berkum ka jing sungu kila le ya kata te nak lean jong ka asion subunong ba kublai sibun nam tanjung piru berkumjur nam ta jong ilang baro banginang la susu menetrai ka kam jong ka asion te kini kilong jing ai kublai bagi jingken iten ki bangyo ban pen pauk mat jong pi kum kinoi kai SSA Buran Pok East Kecil District Unit. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center